Tak kajing sokia ka bajur, halo kajing temu ka basop-sop, ban perkelano ya ka Central Agriculture University, ka badon hak kerdam kulai, Shaka College of Agriculture, ka balawan ra ya kajing dunong ka bakrau ya ki samla puli jong kane ka jela, Meghalaya. Nakaliang ka Khasi Student Union, North Khasi District, mentah kasngi ka lahir kerki, ban jurip ya kate ka jakasna, ya kane ka jaka puli. Bat ro ban kendu ya udien lane nong peniat jong kate ka jaka puli. Ubadai u Dr. UK Bahira. Nak benta banwat jingtip badru ban yakran halor kane ka jingtmu ban pekela ya ka University Shaka College. Ya kane ka jinglet jirip nakaliang ka KSU lalam kuman dau samla Ferdinand K Karkamni ubade u presiden. Uba lambok rambai ku musketri rangkat bat kidikot ka KSU North Kasils bat kidikot ka Education Cell. Hakaba hakane ka jingjurip ya kate ka jaka puli balatmu bante ya ka University hakrem kulai lalap penban ya ka jingtho College of Agriculture. Haka sambut ka bahabru hapok ka jingpej jong ka Central Agriculture University jong ka Impal. Ka balap empau ya ka jing bomla ban priang satya kat kum ka jingtmu jong ka sarkar bante ya ka university ka bala shimru ya ka jaka ka bahe adu arspa saupo akar hapok kerdem kulai Rebo district. Nakaliang ka KSU North Kasil district Shen kan salik bani kendu yo menteri ka jela ubadai ban pej halo ka te kam. Nakabenta banyo banyakren baru ban tipsai halo ka jingtmu jong ka sarkar jela. Bata da acquire ka jaka na do snam acha kasan da jaka ka banlong ar banlong university ka bade baniku da ka shillong te ka jaka ru ka bahe adu arspa sauko eka te henry ha bangi tek mata kini ki tayo balalen ba ya kate ka university la ban klan oshka college ka banlong jingdu nong ya ka district ka jungi bat ka jela jungi hi baro kowe te haba lawan inspect ti jaka bar khoin ba ndu yudin ini po office lai thu ejisya boro ba yakni ka university kampadon kanunuk proposal hari kanadi tangkap college ba kasinglo kalong ba ka state government mchua muslim arja kara do arja san ka proposal hi kalong ba bante ya ka university ba lada te university ka jingyo ji kai shibun e lembag department kinyo hi jimentoy ya ka jela ka jumi hi de haba kane man bamantang is thu ba kajishim ni kajaka hadu arspa soko ekar pasnai college kalong ke ba bamihap namar college hi kamnur kam hadu kata kajaka te nakaliang jong ka district aseng ban nakaliang jong ka education cell laiwan kundu mentaski ban ila shim ya karai bangin sli kundu yo minister concern halo kane ban nginyo executive kabade halo kane ka university